Ka khupor latkam ka NABARD lani ka National Bank for Agriculture and Rural Development ka khot application na kumta kini ki post harum. Ka last date ban apply ya kene kam kadeh du ka arpuai tarik panai bashpau arajar arposau. Ka post ka balaj kalong ka office attendant. Kalaj hadushis pa pratli ki post. Te kapos ke balaj kadon habun teli ki jela. Te tong mentang ini paitang hame kalaya kidon kan teli ki pos. Hame kalaya kadai tang kawe tang sipos. Ka age limit kadai khat pra hadu lai phau. Khat pra hadu lai phau snem. Ka salary lane ka pay scale ka kadai kajing sedang kadai na du khat nyau hajar ars pa nyau phau patkan nang kiu suki patkan nang kiu hadin. Ka qualification kadai ya ki bala pas kelas 10. Ya ki bala dep ya ka matrik kila ban apply ya kene ka kam.